Shubor nakaslem jong unongsan hima. U Presiden ka VPP but u MLA jong kanongkram constituency ba Arden Basayuman ulaang ba kaseng Voice of the People Party kanom salya ban shim da kila jingyakhi lada ka sarkar MDA kampen kalano mardor ya ka Meghalaya State Reservation Policy uba Arden ula berthen ya ka sarkar MDA ha ka jingalang patba bala penong da ka VPP hayaw musyang jowai ha ka sngi balang u Presiden ka VPP ulaang baka seng ka dawai ka sarkar MDA baga day ban thaw ya ka expert committee ban penkalano ya ka reservation policy bat ban pensangi no ya ka jingthung kam thung jam kat kom ka roster system jang ka reservation policy ka bamenta uba Arden ulaang baka Jante Hills kala Jusay Menshwa ya ki Rio Kraw perkhat ki Rio Pro Jabi kom ki jong u Dr. Baristar Pakem John Deng Portman bat ki ba buon kinong ilam bastat bakraw jong ka Jante Hills Henry mentapat ki say ki ba kum kini kinong ilam ki bamlat ban ang hapo ka yung dor ba thawan kayeng kasri kam thawan ni thawan mengi assembly kayeng kasri ka supen pek yo bakra ki an kan supen pek Henry ban thawan kadai ka assembly ban pentri kam kadai ka sarkar ngim pediang namar kata daw yo ngin lek supat ba bat don penban kibayarap ini kibali aikis ya ka to ka jinga kran jingi po assembly kayeng ka shri ka penpau syai kadar baya ka de ka bentangi e ka jing start jong ka assembly bagi nong thawai dei hanor ka dang nong rem bangila chop ang ti alin ti guji ba u shibal start un hapek ban khot un hapek ban thaw ka committee lara phim khot ye ka PPP lu mlelei nim dei ki bri ko aburam tama penbek ye ka reservation policy penbek yang reservation policy. What nom ong ba phimla ban penbek ngi ngin jindra kemen lara la penbek wa lara phim khot yang ngi agata ka committee ngem da kwa than ban pni re lara pidon kam ngila su ai jingot suwa ka we thau do ko committee ka bakerpang thau do ko committee ka bakerpang namar ka ni ka bha thungkam jo ni ka sarkar mentala san phuai arsnem kam don ti tang khindia ru ka bha nam ta ki batlat ha ka bormet kopli kita ki differently able person ni kita ngi don kam ban thawla bagi dia kam sarkar nang tangi kwa ruman ekren ya kita ki bangi ong ki economically weaker section ki bon ni long ying long sam ki beduk ki basa senong kendong ki bam yo ala tum ma phiang ni sor juai ban yo e ki jing puli ki bang ya kita don kam ban perkhat kan wan ka policy ka janai nang tagi basa leben baro shi kata ren kadai ka bangi kwa o don ki basa start lagi ni ki sngi kila ada pass ya ki IS ni lani ka don kerdan ki ahun le yu ni ki reservation policy dei benya khon be kai kan mau kitam kithi kinong rithor yang ni degi arspa lai spa snem nyim pala bonong bengini ren kat dor no menta bengini ren kat no menta kata ka jik start jik syam gandang simpor itu ki bala to i kini mare re perkhat ye kini ki khandai phu pra le se na ki spa ki bamla bani compete lani bani le bat kita ki khla ki badon shakiwei pat ki benta jonggari India den mar kata rau ki kwa bama phi ki pat ba phim dai ban shailam bakla ngai ngo u play haga por bang yale haga por bang adwai ngiru ngi adwai baro ngi adwai bang adwai ngo ngatrai ngam tip kandung ngot ki ameli manai ngi ndai tang kawai ka bang tip tolong baga judge Rio ka don kam bamin bu ya ka Voice of the People Party haga jaka baga pinta baga no gajing sngan kan gajing mentoy baga jing kerku ya ka judge Rio ni job thang songut tendai ka phalalong baga judge Rio ka sngan menta ba baro ka chabalik yung ni sngo sngan ba Arden songut tang songut ni don ka judge Rio ka sedang ban sngan kata ka dei ka ba phala ngidon tang sangut assembly long ko mangidon saw pongut mo kadon ka bo ka ba phala tinamar kata ki pat ba menta ki pai kma ban ni job om tang sangut ki amali ringi job saw menta haga chingele aga jingi ngi job ningkong ya ka bor pisa ngi job ya ka bor pisa apo nongkram ka jing the pisa ka bala sherkai ki blanket ki beremdor ki la koi de ki pautrak ki kiyo senong kram ki madang lalut nadapan penbet baro ki leti yang kong ni Arden pan ulek de tang sabal hak nong kram umpat sedang rei nga kampin tang artayo apo nong kram namar balik ki pat ba jonggo nong kram kilong ki pat ba ki basta kapisa kapala shirkai ke warung Nrei kis ngoto
bagi John Kam yau nongelam nakam taman sandur ya kilong din mandin nei nomor kata ke ju kada mendrung sepi sene bangim dei su habong bele election bangilipan by the way boycott lani bali bam su bam be yin ju candidate adu step to the meet we menot bani sikmat ubri bapa tang bay sini rumdap ban besar upat ba ngai kon election ngam julut pisa ba bright mangani yo adu arsa jartam kabut ngi klam lut pisa namar malai upat ba ulas ngotu ki pai ba jangan nong krem kilalong dan nuksa kalau pur sama orang kena ngila cok ya pur sama lai not selon million kecing ram jingi million nomor kiong ki pet ye yaiban dan ikan adur than ni man teh tip iting job nim job mo ndas ngotu than tema dala dep collection kia babi lut menta ches jingi thak samangi la job upra kata gani kamangi snow tuna ki pai ba Jong gini ki South Santli constituency game 1 Banpan Pisa game 1 Banpan bay kali game 1 Pan bay Peniang lagi ki kuat meeting T1 hi dekat met la jong di syadi adukan mandi hiung kurtong dena kata dau ni sejok mengi namar ni yemele election daga bor Pisa to si ni sedang daga tang rukom syakani ka dong ka thain ke jupi ngin sedang no daga tang rukom hin sayo ye di nongelam di babiang ki besyur bun beting ban mi namar balai sen mi ong me kanukul ko ami we kon election de mi chpau kulur we benot banile tenamar kata kada ki pri ki babha kim nur ban mi balai ngi syur ban mi namar bangile supat ba yang jit ibariki iyo adu sanajar tam lajan hajin riwajar le dalam election marwai tangu puling ejen game dan di South Santli constituency repat ba usrang man thai kmat kani kalau ke jing job ka banin kong ke di job ye ka bor Pisa ka bar ke jing job ke ji tolong ile job ye ka kom perkhat ka bakla ke upat ba bun upat ba ji habaji no mi khamar rongong ipe ju priu nyimpe ye ka parti namar kata kada kat ni lali asat ke NPP dangdan hi ke NPP ke job namar ngi ong bagi pe ju priu nyimpe ye ka parti rengi ngong em ubriu ke parti kilong kum ki Arliang jong ke Pisa kan haban bha baro Arliang phima bali thin chin thiet daga bha Pisa tang siliang phinumyo e ka haban bha baro Arliang ubriu di ban biang ka parti ke di bandan kinong rim ke baskem ba ka basno tunat kalong bagi pat ba menda kat shabalet kim ong shu eba arden ai kandidat ba biang kyong eba arden ai prama lepan pra alot menda kecentia sini rungat rai lepan pra deinam dein balai kila pet jaga parti ila job ya kata ka bentaru ka bagi pat ba mata ki phai saka voice of the people party namar ki I bagadoni ka nongrim batik tagi nonglam ki batrang sisa banai ka jing sakri ka balai ka jing job masini khun ya election ila yo ya ka jing itho